Ka Commerce and Industries Department, Government of Meghalaya, harangkat ka jingat trelang bat ka RGCTC bat NTTA, kala Jinghikai yasan pangut ki Samla na keleng ki distrik. Kani ka jing Jinghikai ka bala tip kum ka beauty parlor ni Pynbha Briew, kan long hadu khatsan sngi lenter ka basdang nadu mentaka sngi shipau tarik yayong arhajar arpusan ka balong hayud Hostel Shillong. Ya kani ka Jinghikai la yo na ka scheme ramp program of the Ministry of MSME. Habai kran Shakilat Pathai Khubor, Deputy Director Technical Commerce Industries Department of Meghalaya, Uba Winfred Warshong, Ulong bakani kajing Jinghikai yasan pungut ki Samla, kan yarap eki ban pentibit haka kam Pynbha Briew kabalong ru kawe nakalat yo kam yo jam. Bad kabamento shibun ki Samla ban yeng halaki jong ki kejat, kam tam haki ki sngi bakurdu kam kurdu jam. Shushu ba Winfred ulong ba kani ka kam Pynbha Briew ni make up kaya rap shibun yakini ki Samla kam tam ha kini ki sngi babun ki Briew ki pendon kam da kinong Pynbha Briew ki bala tibet bha haba kelet chaki yeng khawai kum ha ki sngi kha bat ki sngi atho. Program kaba New York lingba ka scheme yang ka RAM yang ka Ministry of MSME ti kani ka training bangin le menta ka de namanta kani ka makeup artist and little bit of hair ti ka jing ijungi ka longba hakini ki por menta longkom ki brio baro ki kwa ban internet mo ban bhabrio ti ni shamba kibon ki programs kom ki weddings na ki birthday programs na kinu special occasion like everyone wants to look good and then andangi perkhat pat na kaliang jong ka department ni ong hakanu kor kom ni laban tap ya kenika market ken na maria mentahi walada fi habban lejban puli kini ki course kini ki makeup artist ni ki skin care ki beauticians karembha ka koi ka course ka shongdor da ki lak tengkah ti kalong ka bhai ki Briew jengi wala da ki don kata ka skill lani kata ka skill baki kwa kata ka jingnang baki kwa ban tre kini ki kam henry data na ka daw jong kapisa baki mla ban effort ban CEO ya kini ka fees jong kini ki training ti ka penduk no mensim no ekike kita ka daw na kaliang ka department ni perkat bangin wan chakmat haka bangin plilat plelen tino yakini ki kon Samla jengi kamtam kitu kiba na ki district kiba fair kom na po East Inter Hills district na South Garo Hills district na West Garo Hills na ki district kiba na kendong te lingba kani ka sponsorship bangi yo na ka ministry tingila ban ai ka free course yaki kani kade namata artayo kalong khatsan sngi kan sedang menta shipo nadok men step nilai sedang nadok men mentak sing shipo terik batkan kutla afsal terik tang kini ki artayo atau kini ki Samla ki lala nem no kata ke ba fikli ke dekowe na ki box tenat kalong ba na kini ki kena bingi jiet nila jiet lupai kena ki ba ladon lupa ke jingnang jingtip jengki kimdei ki ba thamai ha kani ka kam Henry kidon kampat ya ka ban upgrade ya ka skill jengki ke techniques jengki takada ko ba fiu i menengi wanra i trainer ini trainer bangi wanra mantai ide belawan pendep ya ka jing puli jeng i nashabar kari ila dep ila tre support Singapore support Thailand support Mumbai keleng songdong bat mentaru ila setup ya ka beauty parlor apa Shillong ka bahep ha tingi ni syukur pat i ba ini rap yangi namar ban CEO gedor bahep tingim la tingi syukur pat ba in contribute dah ka ba i one ban yarap lem ya ka sarkar ken ban ai ka jingnang jingtip ka ba ila tip ba ila nang ban benchet lam so ai kini ki kon Samla jengi ki bopli let's say ki don kata ki jingnang jingtip henry ka taka skill ki pot poisa kata ka level bakila ban ai shisha kata ka training ya kini ki long ko bakin la ban kum ki makeup artist ken ban ai ke ba te kum ini arta ini khatsan sngi di sngi ba lengkot tang ba hai kini khatsan sngi ke skill bangin ai ka long ba bangi upgrade ya ke skill ka bakila adep dan lupa